pen pau ka aktras Bipasha Basu syapang ka jing syakan tho bat syakran beng namar ka jing syongkurim ya u aktor Karan Singh Grover u bala syongkurim bat yaklat lok la arsen ka Bipasha Basu ka bala syongkurim ya u Karan Singh Grover ha usnem Hajar kan riu ha ka jing yakran ha ka interview ka ne ka aktras kala pla bakalamat ya sipun ka jing syakan tho bat ka jing syakran beng na banta ka jing ya poi kha bat une u aktor wat thapdang kata ka jing syakan tho kane ka aktras kala pen pau ba ka jing perkhat jongka kadang sa ha ka jing ya dei ka paklan ba bat u tengah jongka aden ba une u aktor ulaya syongkurim bat ya klat nikong bat ka Shardha Nigam aden bat ka Jennifer Widjet bat kane ka dei ka jing syongkurim ka balai bat ka Bipasha Basu kane ka aktras jong ka film James kalaong ba ka jing yakran ka bakam mencua bat ka kot kubor Time of India kalaong bakam syum lakut slai halor ki baro kalaong ru ngangej babaro ki don ka jing ik bat kalong ka basuk ha yanu ban perta lani ban kenno o kane ka dei ka jing syongkurim ka palai jong u umdut jing ban akhlato bat nga laong kane ka aktrat bat kalaong susu laong ya ki breu ba phen ha pan chong hajaka jong nu ban tep ya ka jing tu khana jong u bat ban so thu ya ka jing i jong u kane ka perthai ka dap ta ki nong kran beng bat bum slongu ngapat julong ka bale beng wat la ka baro kala jia ha ka jing im jonga ka Bipasha Basu kala batai bnia susu balai bakam ailat ja ka jing long jong ka im lang salang ban pen be ja ka dor jong ka jing i jongka lala julong ka banget bat ukaran ru pulong hi kumta ngasngau bangalong ka badan bok namar ngaim tang na banta ka jing ik balong ka wei bat u bat don briu bala ban ai ka jing ik bat ka jing burom yanga khambun sya ban ya ukaran bat kumta ngangej ba phimla ban bisar ya ka jing ya dei ka babha ne ka basniu jong ki wei kine ki arnut ti lak deng sopa ya ka kun kan thai jong ki kabani kong kapakarteng ka DV house nam Hajar Arpuar kilayay teng ban khanglat de ka jing syakan tho da ka bayang scam lang bat ar ha ka jing yakran badang sen bat ka kot kubor ping villa ka Bipasha Basu kala pen pau ba kumnu kala ha pan pin so thu ya kikmi kikpa jongka ban priang ya ka jing i jongka ban syongkurim bat u karan kala ong kane ka aktras kala ong susu ka jing songkha ka balapulam kamut ba ubreu ubakla kumta kimtei ban su penram